Nga kwah ruh ban ban, nga la ap mynta la katto katne bnai. Namar ha kine ki sngi nga i, ki don hapoh social media. Mo, nga lehse baroh ngi i, ki don katto katne ki shnong bad katto katne ki nongpynïaid shnong kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah da kaba mih hapoh media. Nga kwah ban kren ïa kane, nga ap ïa kane ka sngi. Nga la i hapoh social media ne ngam kren. Namar nga ap ïa kane ka sngi kaba kum kane ban jubab ïa kita ki nongïalam shnong. Ngam ong baroh, ki don katto katne kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah, kiba mih hapoh media. O, ki leit ban mih ha kawei na ki shnong ban ïaid ha kata ka lynti ba ki ong ba ki la donkam ban maramot hi da lade ïa kata surok, ba ki da ong ruh ba hana ba ki la wan ïalam ïa u MLA, ki la wan ïalam ïa u MDC, hynrei kam poi shaei shaei ruh. Kata dei ka jingkren ka jong ki. Hynrei paidbah ngan ong ba na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong nga, ki don ki nongpynïaid shnong hangne, ki ruh ki long ki sakhi. Na ka liang ka jong nga hadien ba nga jop ïa ka election MLA, nga la leit ban ïakynduh ïa ki nongpynïaid shnong ban ïakren ban pyntip sha ki kaei ka bha ba ka sorkar ka mang lyngba jong nga. Bad kumno na ka liang ka jong nga ngan pynpynlut lane ngan pyntreikam ïa kata ka bha ban pynpoi la ka long sha ki shnong lane sha kino kino ki beneficiaries kiban ïoh nong na kane ka MLA scheme. Nga la pynshai bad nga la ong ba na ka liang ka jong nga la ka long ha kata ka, mynshem snem ba nga pynlait ïa u scheme, ïa ka scheme, lane mynta u snem ba nga pynlait ïa kane ka SRWP 24-25, nga la thoh ïa ka shithi sha kawei pa kawei ka dorbar shnong ban ong ïa ki, na ka liang ka jong nga mynta u snem na ka SRWP 24-25 nga la mang katta katta lak na kata ka shnong ka jong phi. Ka shong ha phi hangno phi kwah ban pyntrei ïa kane ka bha hapoh ka shnong ka jong phi. Kata dei ba nga leh, ba nga la leh ruh ïa kata ka shnong kaba ki nongpynïaid shnong, o, ki la mih hapoh social media ban kynthoh ïa nga kum u nongïalam, ïa nga kum u MLA jong ka Voice of the People Party, bad kumjuh ruh ïa u MDC jong ngi. Nga ong nga dep ban pyndep ïa ka kamram katkum ka bha, katkum ka jinglah ka jong nga. Nga la dep ban phah ka shithi sha ka shnong ka jong phi, bad phi ruh phi la pyni hangno ban pyntrei lyngba kata ka bha MLA scheme. Nga lyngngoh balei phim ïathuh pat ïa kata ha kato ka sngi. Na ka liang ka jong nga nga la dep ai ba lada dei ba phi sngewdonkam ïa kata, balei phim ong, balei phim pyntrei noh ïa kata ka jaka lyngba kata ka bha kaba nga phah lyngba u 23-24. Hynrei paidbah ka dei tang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Kata dei ka jingmut ka jong ki, tang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Bad na ka liang ka jong i MDC lei, i MDC i la dep ban ïakynduh bad kito ki nongpynïaid shnong ha kato ka shnong. Lyngba ka MDC scheme i la leit, i la ïakynduh ki nongpynïaid shnong bad ki la ïalam sha kato ka jaka ruh. Ki la ïalam sha kato ka jaka, sha kato ka surok kaba sniew. Mo, Bah Eddie, i la da leit ha kato ka jaka. Bad Bah Eddie i la leit ban survey, la khot ïa u engineer ban leh no, ban leh ïa ka plan and estimate na ka bynta kato ka surok kaba ki la pynpaw social media ban kynnoh ïa ngi, ban kynnoh ïa nga u MLA bad u MDC. U MDC la leit, u la ïalam ïa engineer, la dep ban leh ïa ka plan, ka estimate, la dep ban phah ïa ka proposal. Bad hashwa ba kin pyllait media, i MDC jong ngi i dang ïakynduh ïa kito ki nongpynïaid shnong bad ki dang kylli kumno bah kato ka scheme. I MDC i ong nga la dep ban phah ïa ka proposal, da kumno kumno la shim snem la ïoh ban pyntrei ïa kato ka surok. Sngap ma phi paidbah. Mo? Kumno ki nud ban ïalam bakla ïa u paidbah. Kumno ki nud ban thok im im peit peit. Ka dei tang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Nga kwah ban pynshai. Namar ym dei ba ngi kwah ban kong ma na ka liang ka jong nga. We are not interested ban leit ban beiñ ban khoh lane ban kawang maw ïano ïano khlem daw. Hynrei haba kiwei, nga ju ong ïa kiwei, lada kiwei ki kawang ktieh ïa ngi, ngi don ka hok ban kynthier ïa ka ktieh kaba bit ha ka met ka jong ngi. Dei ne ym dei paidbah? Lada kiwei ki kawang ktieh ïa ngi, ngi don ka hok ban kynthier ïa kato ka ktieh kaba bit ha ngi. Ba ka jingpynshai ka jong nga ka long tang ban kynthier ïa kato ka ktieh kaba ki pyrshang ban kaweh ïa nga kum u MLA bad ïa i Bah Eddieson Kharmnuid kum u MDC. Sa kawei pat ka jingjia ha kawei pat ka shnong. O, nga ïohi kumno ka jingkren jong uwei na ki nongpynïaid shnong ha kawei ka shnong. Ka jingkren kaba nga khlem sngap. Hynrei ki paralok ki jong nga ki ong, phi la ïohsngew ïa uto u jingkren? Nga ong em. O, kren kumta kumta. Nga khlem long interested ban sngap ïa ka jingkren ka jong ki. Hynrei lyngba ka jingong ka jong ki nga sngap. Bad ynda nga la sngap, mo, nga ong balei u leit ban kren kumta kum u nongïalam shnong, mo. Haba ïadei bad kawei ka skim lyngba ka PWD kaba rung ha kawei ka shnong hangne hapoh u pud u sam ka shnong Mawlai. Bad da kaba ong lyngba ka social media bad ki kot khubor, mo. O, lashai da la ïoh kane ka surok. Peit, mo, peit. Ïoh, mo, phi ai nam sha u A, sha u B, sha u C. Hynrei ma u ong, nga ai nam ïa u A ne u B ne u C jong u. I post social media ïa kata. Ba kata ka surok ka dei ka thie, ka surok hangthie hapoh Mawlai Nongpdeng paidbah. Nga shu kwah ban pyntip ha khmat jong phi paidbah. Kata ruh ka rukom ban pynshai. Namar ka bun palat ka jingkren kynthoh bad ka bun palat ka jingkawang ktieh ïa nga kum u MLA jong ka Mawlai constituency bad kumjuh ruh ïa u MDC jong ngi na ka Voice of the People Party. Nga shu kwah ban pyntip ki nongpynïaid shnong ki don hangne. Na ka liang ka jong nga, sa shisien pat hadien ba nga la jop, la ïakynduh ïa ki nongpynïaid shnong ban ïakynduh ïa ki, ban ïasyllok bad ki. Ki ruh kin sngewthuh ïa ka rukom treikam ka jong nga. Nga la leit, nga la ïakynduh ïa ki bad nga la poi ha man la kawei pa kawei ka shnong bad nga la ong ïa kine ki kyntien. Ka donkam ïa ngi ba ngin ïatreilang. Ka donkam ïa ngi ban ïatreilang, mo. Nga ong to se, mar shu jop ka election 2023. Nga ong to, ka election ka la kut, ngin ïa buh noh ïa ka politics sharud shuwa. Hynrei phi ruh phi trei na bynta u paidbah, nga ruh nga trei na bynta u paidbah. Mo, to ngin ïatreilang. Ngin ïatreilang. Ngin ym ïa woh kjat iwei iwei pat. Bad nga da ong ruh ïa kine ki kyntien, mo, ba lada don kino kino ki skim, lada don kino kino ki skim kiba sahteng ha ki shnong ki jong phi, pyntip sha nga. Namar ka dei ka kamram ka jong nga ban bud dien ïa ki. Ngam dei uta u MLA ban ong ba, o, katu u la sdang utu mynshuwa. Ngam treh ban bud dien ïa kata. Hynrei nga ong em, hynrei ka dei ka kamram ka jong nga. Lada sdang mano mano ruh ngam tip, hynrei kam pat urlong, kam pat urlong. Hynrei ka dei ka kamram ka jong nga ban bud dien ïa ki skim kiba la rim. Ki dei ki skim kiba la rim. Bad kawei na kita ka dei kathie ka skim hangthie hapoh Mawlai Nongpdeng. Nga la bud dien, ngan ïathuh ïa phi. Hadien katto katne por nga la leit bad ki engineers. Katkum ka jingtip kaba nga ïoh na ki shnong kiba pher ba pher, nga leit tang bad ki engineers ban leit ha ki spot ban bud dien ïa kito ki skim kiba sahteng. Bad kawei na kita ka dei kathie ka skim hangthie hapoh Mawlai Nongpdeng. Nga la leit bad ki engineers kumba shi snem shiteng mynshuwa lane hapoh ar snem. On the spot bad ki engineers, u EE napoh ka Central Division. Nga la leit hangthie bad ki ban peit ïa kathie ka surok kaba sahteng, la bun tylli, la phew phew snem. Bad ynda la poi hangto nga la kylli ïa ki engineer, jia aïu bad kane ka surok? Ki ong, sir, ïa kane ngi la dep ban phah proposal bad, mo, kam shym la poi shano shano ruh. Ka la kut, ka la kut. Nga ong ïa ki, prepare fresh proposal. Prepare a fresh proposal with a fresh estimate bad sa phah biang sha ka sorkar lane shapoh ka PWD department. Bad ha ka jingleit ka jong nga nangtei, ynda la dep nangtei na Nongpoh, nga tharai phi, ynda la dep na Nongpdeng, nga tharai kine ki sngi phi ïohi, ynda la dep ban leit hangtei hapoh Mawlai Nongkwar, katei ka surok kaba shen yn sa pyntrei noh, kaban connect ïa ka Block 11 Patrim bad ka Block 3 Mawlai Nongkwar kaba leit shapoh Snapani. Nga la leit ban ïalam ïa ki engineers hangto ruh namar ka don ka jingdonkam ban connect ïa kato ka surok hangto. Bad hangto ruh la leh noh, la pynbiang ïa ka estimate bad engineer u ong noh, u ong, sir, ngin pynrung lang.